Ki Nuhikai SSA ki Baha Papua Kshatri Jongka Meghalaya SSA School Association MSSA Central Body ha kasngi sejan ka lai tarik jomang arjar arpusan kala khot ika jingalang ban pensyai ki mat jingakren ki ba kala de banyakren ber ka sarkar ha kisan teli ki jingalang ya kan ika jingalang pajba ki Nuhikai SSA menta kasngi la penlong hamadan student jayau ha ka bala sakhi da ki spangut ki Nuhikai ki balawan ha kan ika jingalang Hadin balawai ke jingalang habai keren beru presiden ke association uba Aristotle long ba ke jingmut ban khot ikane ke jingalang pajba juki Nuhikai ka long ban pensyai halur shibun kimat baka association kala deb ya keren bat ka sarkar ka association kala ya keren ya shibun kimat bat ka sarkar bat khamtam ha ka bede bat ka jing penmi ka sarkar ka notification ban pan ni ka jing menjor jang baro ki school SSA la kalong ki bala penyai de ka dor barsnong ki private ki NGOs bat ki we bakin ai ka mon jong ki na ka banta ban IT no ya ka management na ka SSA sya ka education department ong uba Aristotle ul ongru ba ka SSA ka sudai tang ka funding agency bakin yo ka jingarap pisa ban siu ya ka tulop jong ki Nuhikai SSA Kamat ke Baar ka association kala deb ya keren ru ha ka bedai berka professional education department ba ka sarkar kala pha ka association hanen kasngi ha ka bana kalian ka sarkar kala penkre menta ban wanra ya ka skim bathamai na ka banta ban penbet ya baro ki jingkan rum kenram ki badon hapo ka education department ken thubru ban penkiu ya kene ka performance grading index lane PGI na marka jela Meghalaya kala long shatrai du ha ka bedai bat ka jing pule puthi ka sarkar Meghalaya leng ba ke education department keladon ke jing temu ban wan ra ya kena ka skim bathamai ka bakarteng ka Meghalaya education grant ba ken thup ya baro ki school la kalong ki SSA ki ad hoc bat ki we khnang ban wan ra ya ka jing long ka we bat kata ka de ka Meghalaya education grant bat ban yo ka ju ka jing mentoy la ban rap uba Aristotle shu lo ong baleng ba kene na kalian ka sarkar kala ai por ya baro ki Nuhikai baper ki badon hapo ka jela ba kin ai ka jing mut halane shwa jong ka lai phui tarik menta ubanai sya ka sarkar ni lapor ya kan general meeting ka jingmud hi ni ka phangkreng ka bangi khot ya kan general meeting ka long ban pensyai halor ki shibun ki jingekren jongi bat ka sarkar ka bangi na de ban kren hakni kisan ki meeting ki bala share da commissioner and secretary isar Vijay Kumar menteri temene ngila de pensyai shi ki Nuhikai ya ki bon kimat ki bangi la de ya kren khamtam ha ka bai dei bat ka jingpenmi notification jong ka sarkar ban pan ya ka jingmenjur jong baro kini ki school SSA la ki dei ki bala penyai da ka mission ki ba penyai da ki dor barsnong ki ba penyai da ki private ki NGO ki society bakin ya ka mon ka jongki la ni ka taka willingness jongki na ka menta ban handover ya ka management na ka SSA sya ka education department palai ki le ya ka ni na mar ka don ka clear guidelines jong ka government of India ba kamde ban don artli ka management ha ka bai dei ba ki SSA bat kini ki government school ka management ka dei ban don tangkawe bat kata kan dei ka education department jong ka sarkar Meghalaya akaba ya dei bat ka state jong ka state Meghalaya handai ka SSA ka sudai tangka funding agency bakin yo ya ka jingira pisa la ka dei ban pende ya ki intervention jong ka atia bat ro ban si ya kutulop jong ki Nuhikai SSA ka bar maning ile kren ha ka bai dei bat ka proposal ka bala pan kre da education department ya ka bala ha jong ka association menin ta atrik jong benai me ada commissioner and secretary jong education department isar Vijay Kumar menteri akabana kaliang jong ka sarkar kala penkre menta na benta ban wanra ya ka scheme ka batmai na ka benta ban solve ya paro kini ki kendrum kendram ki badon hapo ka education department untuk ban penkiu ya kani ka performance kani ka bang ka PGI mo ka performance grading index markumba PTB ka jela Meghalaya kala long shatra do na baro ki jela hari India ha ka baide bat ban penkiu shalor ya ka pule puti te ka sarkar Meghalaya menta lamba katnat education department kala don ka chinchmu ban wanra ya kani ka scheme ka batmai ka baki ai kerteng ka Meghalaya education grant in short MEG learning laban ong ka MEG ya ka bakan kentublang ya baro kini ki grant in its school
hola ki de ki divisit pattern ki ada hok ki 40 share sik tu ki SSA ki bom mlong willing ban hand over se government on kan tuplang hang ne but on one ra tang ka way ka kateng ban kata kan de ka Meghalaya education grant akaba kin yo kaju kajing mentoy bakan long uniform lang ya baro ki badon ha kan ne ka kategori badia kan ne na kaliang jom ka education department kala IPOR ya baro ki stakeholders laki de ki school managing committee ki sponsoring body ki association ba pair jom kino hikai ki parents mo lani ki kita ki riu pro jabeng hakabai de bat education bakin a ya ka views opinion ka suggestion ki hala ni shwa kata ka lapui trik jom mentau benai syaka sorkar berhadin bagi la de ai ban ya ka view ka suggestion jom ki nakaliang jom ka sorkar lang ba katanat education department kan sa khod yakni ki stakeholders ka bakan group haki kategori pair ban ya tai ban ya thir khambria hakabai de bat kini ki jingai jimut jom ki nabanta jom ka jingthmu jom ka sorkar ban wanra ya kani ka scheme ka batmai ka ba kala ai kerteng ka Meghalaya education grant